Giukirish Bakhuid, Tongin Duai, Nagavinda Ribana Kurba, Badonga Jimpang Cancer, Mechigi, Duai Nagavinda U Augustine, Badon Haprengajing Pangajing Shitam, Duai Nagavinda Ka Jingjatai Mensiam Jong, Francis Kalinkoi, Constantine, Lingdo, Marchilong, Linkoi, Berla, Linkoi, Rioshla, Duai Nagavinda Chestland, Langrai, Reddy Inyuta, but baby Inyuta, Nagavinda Jingjatai, Bamchugut Mensiam, Duairu Nagavinda, Asenda Linkoi, but Kayinga Semchumi. Duairu Nagavinda, Kajinkoi Jinkia Jang, Teresa Lamare, but Trasilla Lamare. Inshim kanambar stang kanambar la ispa saupo kanambar la ispa saupo Tongin Sangu Shikade, Yautrayu Blay, Haganegi Ukrish Bakhuid, Nagavindag, Jinkurku Barro, Kabaulatese, Haloru Pai Junguble, Halor Kasenda, Lembaga Mega Bible Convention, Kumbang Ilatrang, Ujisu Lakurku Yangi, Bangilayo Yagasni Kabalait Nagajing Slap, Bagajing Vit, but Boon Gikrustan Bawan, Banyominda, Shimenda, Egajinga E Jungujisu. Toginang pelong ya kanega mas kum kamas aingu nagabinda baraga jingerku haba baro kilayo pidiang haga jingem jangki ha kerteng uppa baru kon baru mensiam Bakhuid amen kajinga e jango trai jangi u Jesus Christ badka jingi jango belai lem badka jinga sulok jango mensiam Bakhuid kindon rengka bat pi barro Kohimen ko para togin sangesh porban panmab nagabinda kilait kila jongi paharo nginang tuwai ba un perlong iangi ki shakri bajanai jongutrai bangilong mrau jongu Chris ha kabalait luit na kamra na ka jinglong mrau jonga pop habangile pop ni kerlalang mrau jonga pop mrau jonguk sui hagane kerlip mat tongin sangesh por pan kentait no ya baro jait ki jinglong kabasini kabadang hapo jangi baro jait ki pop kabadang hapo jangi bau jisun perlai lud yangi benda kodrai jisu ngilang ginom pop map yangi sait kud yangi na baro ki pop na baro ki jing sunio nga pala ha ublay badon bor baro pada happy kohimen ko para bangalale pop shibun e daki jing barkat daki kin daki kam daki jing lay klet daki jing lay pala jona daki jing lay pala jona daki jing lay pala patrao e jona namar kata nakarpadi kamaria Bakhuid kabaya isa katay soti yaki angin bakiri koi badia pi kohimen ko para Anduai nagabinda jona how try ublay joni ublay badon bor baro nis ne yangi barandala mapi ki pop jongi bunyalam yangi shaka jingim bam jikut amen
minta Sngi ngikin mau buram ya ka Margaret Maria Aloke Bakhuid kumjuru ngikin mau yau Agustin Tevara Parambil Balakerku Ulindo na Kerala Bad umjuru u Hedvig Bakhuid laing ngutki Rikuid kamdame ngi baro ngi duai kerpang lemba kajingya side lem jong kini Rikuid kam kerpang Margaret Maria Aloke balayomad iya kajimpau jongu Jisu shapang gadonul Bakhuid tam jongu Jisu tungin duai bangindon ka jingir bangindon ka jingi sherhem ya gadonul Bakhuid tam Jisu lemba ka nega Sngi buram jonga Margaret Maria Aloke to te karhai halo jongi ngi karpat kotrai ya ka mensiem da ka bamela siap kerpang ha ka Margaret Maria Aloke Bakhuid bad u Agustin Tevara Parambil Balakerku ba kumda nginla bantip ya ga jingi jongu Chris ka ba palat liam ya ka jing shampang barro but by en pendap yangi da ga jing chanai jame da utrai jangi u Jesu Kristu kun jame u ba imbat sensha renkat bad me ha ga jingelong kawe jongu mensiem Bakhuid u ble junom la junom Amen. Kajing puli nakashiti jong Paulus Bakhuid seki Kristan harom. U Paulus u Shakri jong u Christ Jisu ya obalakot banlong u apostol. Balak jet kerpang nakabenta ka gospel ublay. Ya kaba ulakular naduk menhendai lengba kinong yathu lupa jong u hagi jintho Bakhuid. Ka gospel shapang ukhon jong u balahir pateng na u David katkum gado bat ya ubalapan pau shinna ba ulong ukhon ublay hakabor katkum umensim jong ga jingkhut lengba ga jingme pa jong u na ga jingyap u Jisu Christ utrai jongi da obangilio abdyang ya ga jingai ai ba ga jinglong apostol banwan lam ya ga jingko ngu jong ga jinget na ga benta ga kerteng jong u habdeng gi jat ben riu baro kentup ya phiru ya gi balakhot banlong ki jong u Jisu Christ hakiba iet e baro jong oblay ki baharom ya ki ba lakhot banlong ki riu khut kajing e hapi ba kajing suk na oblay ukpa jongi bat utrai Jisu Christ kaktin jong utrai Nakasam kendai pupra kanambar nyeus pak praput nyau. Kasam kendai pupra kanambar nyeus pak praput nyau. Unshim ka andifan ke Nyngkong. Ayuh
bat pim. Rekat Batiru. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. Kaburam Hame Kutrai. Habaki paidba kilanang iabon. Ujesu ulastang ban kren. Kane ka pateng. Kalong ka pateng bamen. Kapan ya ka dak. Henry en ai haka ya ka dak. Light tang ka dak jongu Jona. Namar kumba u Jona ulalong ka dak ka shin ya ki pait Ninebe. Kumdaru u kono brio ulong ka dak ka shin ya ka ne ka pateng. Haka Sngi bishar kas kaba nashati kan sa iyang bat ki brio jong ka ne ka pateng bat kan penrem yaki. Naba kala wan na bakod kaperte ban snap iya ka jingstat jongu Solomon. But hakami hangne udon uwe uba kam karaw ban iya u Solomon. Hakasni bishar kinong Ninebe kin sa iyang bat kane kapateng bat kin penrem iya ka. Naba kila kerla kabamurtang shuyasngo ya ka jingyalap u Jona. Bat hakami hangne udon uwe uba kam karaw ban iya u Jona. Ka gospel jomutrai Kachiyanoy Megu Chris. ko himen kopera bayid hautrai Jesus Christ minin bat menshesni ngilang yo pediang yaga jingai ke jingkar ko habon ke benda jong ka jingim jongi bon ke brio kila sngokomen kila dap da ka jingkomen bon ke bapang ke bashitam kila yo jingkoi jingkia bad mangi ive pa ive ngile yo I dala ke jongi kemat ya ka bor bad ka itiar jongo belai hakama jongi ngile yang saki menda naga benda ka burom jongo belai ngile yo I ya ki dakishin jong ka bor jongo belai hakama jongi habang yo I ya ki himen ki para jongi ki yo pidiang ya ka jingkoi jingia haba ki kot karpad ya ka kerteng jongo Jesu nios ngo na ka gospel minta kasgi u Jesu udang keren persya ya ka jinglong jeng kato kat nomut ki beriu bam treban pediang ya ka dakashin kabakilayoyi hakama jongki haba u Jesu ula yalap haba u Jesu ula penkoit ya ki bapang ki bashita kila wan biang sha u Jesu bad kila kirli ki dakishin ayu kaba pilaban peni hangi bad yes no u Jesu la jawab yaki om don shu kano ka dakashin lada ngimla ban ngeit da kaba yoi ya ki dakishin kaba don saudong jongi kaba utrai uyai tre hake jingim jongi beriu da kaba pelai lud yaki da kaba penkoit yaki ladang ngidang sakut hake jingar tatin hadin bang yoi ya ki dakishin kaba u Jesu utre kam hapadeng jongi hapo jongi man ka kelip mat Jesu om don dak shu ban ai sakaye pat kadang sa lada om don dak ban ai Jesu tangge jimpen rem kadang sa nagapinta kibriu bam ngeit ha u Jesu bam ngeit ya ki dakishin kabang yo pidiang lembaga jinge yusngo naka jimpule naka shti jong Paulus shaki Roman Paulus pakudo kran shai kadar ula yo pidiang ya ka bor
kum apostol na u Jisu na ka bor jangge jingiap na ka bor jangge jimmi pa jangu ban menda ulayo ya ka jinglang apostol ban Lait-ïa ban hikai ya ki briu ban kongu ya ka jinge lempa ka jingkongu jong ka jinge kane kalong ka ba kongsan ha ka jingim jogi baru ki dakishin kabangi yo but kabangi yo pidiang kadbangi pule ya ka gospel kadbangi snap na ka jingle kam jung Jisu kade ban yarap yangi kumno ban pen he pensan ya ka jinge kane kalong ka jingmod ka ba u Paulus ba kudu ong jingkongu ha ka jinge jingkongu ha ka jinge bon kibriu ha ka ne ka juk ka ba menda kimdon kane ka men siam ban kongu ha ka jinge bon kibriu ki im kalam ka jingkongu kalam ka jingkongu ya ka jinge kai ka jinge ba u Jisu don ka bor u Jisu don hapdeng jongi but u Jisu dan traikam daka shin bad u don kam kerpang ha ka yo kerish Bakhuid but ladang imdon kata ka jinge ladang imdon kata ka jinge ngim shimla kongu ya ublay ngim shimla kongu ya ublay na marbale ka jinge kawan hangi ha kaba ya kaba ngiyo ngiyosngo ngiyomad kumba om ki apostol ya kaba ngiyo ya kaba ngiyosngo but ya kaba ngiyomad lada ngimpatla ban nge kaba mot ngim kongu lada ngim kongu nginum roy ha ka jinge lada ngim roy ha ka jinge ngin sakut ha ka jingdum lada ngin sakut ha ka jingdum kai ka jimma kan boy ya ka jimpenren but day na kata kadaw Jisula ang rengkat bat ki brio jong ka ne ka juk ki nong ni ne beru kin iyang ban pendrem ya ki brio bange lada don na pedeng jongi ki brio bange but ki iyang kai ha ka ba le ya bar ki kam basiniu kin mau en sa don ka jimpendrem kinong ni nebe kiyo kata ka kerdan ban pendrem iya ki bange ban pendrem iya ki briu bam kongu ha ka jinge kane kalong ka kerlip mat ka ba matam iya ki briu uble u wan kot iya ki nong ni nebe wadlada bakim shim long ki ju utrai ulap kindi burom iya ki kaya ka daw kila ngeit kila kongu ha ka jinge haba ujona ulayalap shaki ka jingyalap jomu ya ka ketin kaba ujona ulayalap haninebe ka pelong ya ki briu ban pidiang ya ka dakashin kalawan navu minta mangi parte ngilong kumno bona pedeng jongi what hadin bang yosno bunsin ya kaktin utrai what hadin bang yoi bun gi dakishin kabadang je hapadeng jongi ladang jit ban im kalam nget ha u Jisu kalam nget ha ka bor jongu tengi kerlalong ki briu bam kongu ya utrai ba ngim don shu ya kata ka jingkerku ban kongu ha ka jinge but kaya ka ba ap yangi ladang i kumne tangi jimpin rem Jisu om kran shai ka dar kan sedon ka jimpin rem ya ke beriu bamnge ta kaya ka ba bhang na ka benta jongi menta bangil long ki kristan banget habaro ki dakishin kabangi i haka jingedu Jisu haka balang haki sakrament kam dame hake Eucharist Bakhuid but kum juru ya ke dakashin kabang yoi habangi pule ya ke tinu trai tongin duai hagane ke Eucharist Bakhuid naga binda kane ke jinge bangilong ki kon badon ka jingkongu haka jinge badon ka jingkongu haka jinge dadangi don ya kane nginum artatin ba nginum tolor nginum ngop haka pop nginum ngat haka jing sniu bad ngin salong ki ba shlur haka jinge ngin salong ki ba shirhem haka jinge ngin salong ki kun ki ba dap haka jinga
kabawan tuit hangi nage sakramen bat bara jingi kai janga balang ngin duai nega binda ka nega jinga haga nega Eucharist Bakhuid jisu be karko kardo yangi ivei pa ivei bangin long ki kun bakongu haga jingi wat num yalam yangi shaka jim pendrem wat num sha yakinong ninebe ban pendram yangi habakot ka jingim jongi namarga ngim shim lange jisu ai boringi enyaro yau trai Jesu Christ tongin pendemai ka jinge jongi kadba ngi pla ya ka jing duai credo ngange au play upa padon bor baro ngam ni do how Jesu Christ un namarwe jongu trai jongi yau bela puna men sim Bakhuid yau bela kana ka Maria teisoti yau bela shale ben po Pontius Pilatus la sanar panayau ulaya la tep yavu la hiasha kibaya agasni ka balai ulami pat ne kibaya la kiu shabening shong shakamon ublay pa badon bor bara nangda unwan pat ben shari kibayim bat kibaya nang yet mo men sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingya selo ki rikoi ha ka jingmap ikipop ha ka jingmi pat ka do ha ka jingim bam jikut amen Nshim ka nambar lai spa niyo kusam. Lai spa niyo kusam. Toya duai ko himen ko para baga jinkria jonga ba jumpi kalong ka ba priang kun how ublay upa ba don bor ba rom Dotrang ne jinkria ti jompi na benda kasiro kurang le play jomu kachundo eri le balam ko chuku baro ko we kadba ngiwan terwa ya ke jingai jongi haga duwan bakendang jame ko trai haga ne ka sngi burom jongiri ko jame Margaret Mary Aloke Augustine Balakurku but Hedwig ngi pan iya ka jingi sne jame bakini ki jing terwa kinai hame ya ka burom ka bakrautam but kin pinyo hangi ya ka jingda pura janga jinga e jame da ukris utrai jongi Amen. Utrai undon rengkad bat pim Rengkad bat hiru. to kentiu yala ki donur Ikitiu ki shautrai. dongin ya aingu ya utrai ublay jengim Kashong hong bat kadei. da shisha kalong ka bashong ho bat ka bade kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar hakiri kuit kibela penkantang yalade havu Chris naga benda ka hima beneng kalong ka bade hok benyaro ya ka jingsuma suker ba pala jame da ka ba mekot biang ya ka jinglom briu shaga jingkuit ten rai jonga but me ver ya ka ban mat hangne haparte ya ki jingai ya ka ba enyo ha ka parte batimai but kumda rengat bat ka kinhorn jongi angel bat ki rikoi ni ro yame bat ni pen bana kalem sangem
jong in duai jar jar la gamen siem jongi nagabinda ka jimpen slet mai jong men siem Bakhuid bangin dup dan ka Nyngkong jong ka jinghe obedience of faith halo jongi haga jingim jongi kenapa ngindup long shisha ki kun balajir jongu Chris dap daga jinga dap daga bo dap daga jing slur ben pla ya ga jing hakamat kino ki jinghe da shisha melong Bakhuid ka trai ka temei jong ka jing kuid barom namar ka tangi kar padia me to pen kuid pen kan tang ya kine ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum ga umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet bakas nam jong utrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ga jing sha shitom ula shim ya uppo bada ka baingo ya me ula kedia yavu badula ai halage senran u ong to shim batobam na kane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benda jumpi haka ju ke rekomendala la yabam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ula ayaka hala ke senran u om to shim bat to di na kane pi barro namar kane kalong ka kuri jaga snam janga jutang batimai bad bam jik ya ka ben pen mi naga benda jumpi ba naga benda ki babun naga benda ka jimap ya ki pop to le ya kane ban ken mau ya ngam Kosnam bakardor jango Chris. Tapen kuid yangi. Tapen kuid di kemen siam adim pen kuid. Pen kuid pen kia yangi. Yada yangi na ubamen. Kajim maya jong kajinge. Bang yune umu bani kita kali tapuri ngipen ka jing yap trong di kotran kadharu menwa Namar kata ngi ke bapen menda ya ke jingia bar ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit ben yang hakamat jamme bar ben shakri yame da ka bas nge verit ngi karpad yame bangi ke bayo benda hakamet bar ka sinam ukris ngin long ke bela penyata le kawe da umen siem Bakhuid Token mau ko try ya kabalang jamme kabala priyang kasatala ka partay but to penjana ya ka hakajingid rangat bado Francis upa Bakhuid jangi Wilbert Marwen ubishab jangi but bar kilingdo but kiriniam Token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kinde kibele yotia da ka bakarmen ya ka jimmi pat but ya baharo ki bela kalat no hakajingis ne jamme top diang ya ki shaka jing shai ka kamat jamme To isne yangi barang ikar padia me barengka barka Maria te suti Bakhuid ka kami jongo belai Joseph Bakhuid kurem janga ki apostol Bakhuid ka Margaret Maria Alake u Hedwig Bakhuid bat u Augustine Balakarku rengkat badu France de says Bakhuid but baru ki Rikuid ki bala pensunga ba ya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo benta lem hage jingim bam jikut but bangin ro but pendon buram ya me da ukun jamme o Jesus Christ davu lembadu badhavu
kan long hamayu blay upa badan bor ha ke jingelong kawe jung men se em Bakhuid barro ka buram bat ke jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tong induai naga benda ka jinga e halo jongi inang duai ru naga benda ka retreat center baro ke jinga e kaba ki kon jongi ni ki diocese baro Lait-ïa ki diocese la yopidi ang lempa ka mega bible convention ai ba ujesu nang kerko shushu ya baro ki ba yomad ya ka jingit ka jingkerko halo jongi kumjuru mangi iwei pa iwei bangin don ka obedience of faith Nyngkong mu jong ka jinget halo jongi ko pa jongim ba bening kalong ka Bakhuid ka teng jome kan wan ke iba jome kalong ka mon jome hakin lo ko ba bening ta ayang imenda ka jimbang jongi ka ba halakas ni ba tamap yengi yakin kang jongi kumbang iru ni map ya ka beres niu yangi adwa delam yangi shaga jimpen shoy and rate of life yangi naga basiniu to life yangi ngi karpat ko trai naga jing siniu baro Hage jing spurn jamme, to I jing suk jing sign hage sngi jangi. Knamba daga jingarap ke jingis ne jamme, ni light barabo naka pop. But nyo jingada naga jing jinjar baro. Kat bangi dang up keme lendi haga jingermen Bakhuid. But ke jingwan pa jung nong penim jangi u Jesu Christ. Namar chume kalong kahima, kachume kabot kapurom, churam la churam. Kotrai Jesu Christ. May ubala ong hake apostol jamme. Ka jingsuk nga I happy, ka jingsuk janga nga I happy. Wat pe digi pop jangi, henre ya ka jingay jang ka balang jamme, bad ha ka jing spoon jamme, to I haka ya ka jingsuk, bad ka jingya tali kawe kat kum ka mon jamme. Mame uba im bad uba sensha, junom la junom. Amen. Ka jingsuk utray kandon, bara bo rengkat, bad pi. Rengkat bat biru. Dap da ka jingi do Christ, tangin ya ingo markan ya. Hakumi ukun lambro jango blay. Hakumi ubaket na ka pop janga perte. Suketo ke bala korsha ka jinka wai jango ukun lambro. Kamet berkesnam jung Christ kenteng shaka jinga.
Balay komen siyam Bakhuid. Wan karko yangi. Wan pen Sngi yangi. Wan pen kantang yangi. Lembaga ne ka Eucharist Bakhuid. Pen kantang ya kamet jongi ya kamen siyam jongi ya ka jumbo jumbarka jongi. Pen kantang yangi. Pangilong ki balay luit nang bar ka jingte jingkum. Nagi pop jongi nagi jing snio jongi. Pangilong ki bashir hem haga jingay. Ay boringi ko Jisu. Shindi purangi ko Jisu. Pangilong ki kun bakongu haga jingay. Pangilong ki bapadiang ya ke baro haga jingay. Pangilong ki kun ki badap haga jingay. Kabawan toy na me ko Jisu. Naga kurum jame ko Jisu. Lembaga jingyam. Baga jime pa jame. Rapendam ya kapute haga jingay jame. Ko Jisu bayi. Pangilong yangi baro ban yopadiang ya ka jingay. Haga jingem jongi. Haga min siyam jongi. Haga jimu jumbarka jongi. Haga men kapar jongi. Men koi ben kia yangi Jisu. Pangilong tama yangi ko Jisu. Hallelujah. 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 Tong in nia Dubai. Hakas ngika shabening jangiri ko jame ngikar part potrai bamangi ya ke bela pen klein daga jinga janga sakrament ngilla ben ngukumen hakie ki babha janga bam jekut ki ba wat mendahi ki pen happen san yangi daga jinga jame da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengkat patpim Rengkat patpim. play button bor baren kar koi api uppa balukon balumen siyam Bakhuid. Amen. Ya lesuk pan bana ya kubar babha jang utrai daga jingim ka jompi Ni songo yao day. Shim kanambar arspa san punyo. Kanambar arspa san punyo. Amen.